seng HANM Mawshynrut Circle hapoh ka jingïalam jong Bah Roning Star Lyngdoh ka la leit sha katei ka CHC Riangdo kaba hap hapoh jong ka West Khasi Hills District halor ka jingujor jong ki paidbah ba kim ïoh ïa ki birth certificate ki jong ki naduh u snem 2025. Te ki nongïalam jong ka seng HANM khlem da pynslem ki la leit mih sha katei ka CHC hangtei hapoh Riangdo ban lap ïa ki jingshisha ba kaei ka daw ba ki paidbah kim ïoh ïa ki birth certificate ki jong ki. Bad haba ki nongïalam jong ka seng HANM ki la rung shapoh jong ka CHC Riangdo, ki la ïoh ban ïakren bad ki nongtrei jong katei ka CHC hapoh Riangdo bad ka jubab kaba ki ïoh ka long ba namar ba ym don doctor in charge ha kane ka CHC hangne hapoh Riangdo, ka pynlong ïa ki paidbah baroh ba kin ym ïoh ïa ki birth certificate ki jong ki. U Bah Roning Star Lyngdoh u la pynpaw ka jingkhublei ïa u Bah Grabiel Sohlang uba dei u nongïalam jong ka seng HANM nangtei napoh Nongstoiñ ha kaba u la ïadon lang ha kane ka sngi. Ngi shem ïa ka jingshisha kumba ki paidbah ki ujor sha ngi ka seng ba ka long kaba shisha ba ïa ki birth certificate ym don ba sign, ba dei na kata ka daw ba ki sngewslem ban ïoh ïa ki birth certificate. Bad haba ngi ïoh ban ïakren bad ki nongtrei ha katei ka CHC hangtei hapoh Riangdo kiba dei peit ïa kane ka bynta ban leh ïa ki birth certificate, te ngi la ïoh ban ïakren bad uwei u rangbah uba trei ha kane ka bynta, te u la ong kumne ïa ngi bad u la pynshai ïa ngi ba un leh kumno ba ngim don u doctor in charge. Te dei na kata ka daw ba na ka liang ka jong ngi ka seng ngi mih shakhmat bad mynta ka sngi ngi wan hangne hapoh Nongstoiñ, hangne hapoh CS Nongstoiñ ban ïakynduh ïa i DMHO. Te haba mynta ngi la ïoh ban ïakren bad i Madam DMHO, ka long kaei kaei ka khubor kaba sngewtynnat ba nangne shakhmat naduh u bnai March, u bnai April ngin sa ïoh noh ïa u doctor in charge uban trei ha kane ka CHC hangne hapoh Riangdo. Te ki paidbah baroh khoit kiba donkam ïa ki birth certificate sngewbha ïa shah shitom ba ha u bnai April ngin sa don noh la u jong u doctor in charge uban don man la ka sngi hapoh CHC Riangdo. U nongïalam jong ka seng HANM Mawshynrut Circle u la kren da kaba pynkut da kaba u ong kumne: Kumba ngi la ïoh ïa ka jubab na i Madam DMHO, ngin ïai ap ïa u bnai April haduh ba ngin da ïohi ïa uta u doctor in charge ba un wan ha katei ka CHC Riangdo. Bad ngi kyrmen skhem ba da ka jingwan jong u doctor in charge ha u bnai April ha katei ka CHC hangtei hapoh Riangdo, ngin ïohi ïa u man la ka sngi ba un don beit ha katei ka CHC hangtei hapoh Riangdo, khnang ba ki rukom treikam baroh khoit kin long kiba ïaid beit bad ïaid ryntih, bad ba na ka liang jong ngi ka seng ngin ym ïohsngew shuh ïa kino kino ki jingujor na ki paidbah.